Blay pi baro ki baju snotnat ban pe ban sha square ki khubor jang ktien ki chong blay leng ba ke YouTube channel kumu pastor ada ni jing smoke ya bakraw pedeng jong ke ka lockdown namar ke ni jing pang coronavirus ka balak ta ya ka perthei hi bro ko wei hagene ka por kwa ba sam ya ki khubor na ktien ki chong blay na gospel ke chong lokas nang wasan ke khat khan nyo ar pun rio nang ta kum chu nang Matius nang khandai khat ning kong adu ka ba phra kini ki banta ki kran ni spang kum no Jesus Christ upen khia yo ni brio ba pang yap siang Jesus Christ wai kini ki artli ki dawai ki bala ban pen khia pura ya ka met ba ya ka men sim ka chong uni ba pang yap siang den re ni yo i ha bang i pet yi ka jing kai ka chong Jesus Christ Hashwa ya ka ba uni ubrio onyo ya dicing pen khia ka ba pura ya ka met ke jong u Jesus Christ ula pen khia shwa ya ka men sim ke jong u kani ka kamba ka jia ha ka shnong Kapernaum ha ka yin ka ba u Jesus u shong sa hangta ni puliru na gospel Matius kelang ba saur khat ka khatlai ka ongum ni te ha ba u Jesus la ina ya ka Nazareth ulawan syong sa ha Kapernaum kani ka shnang Kapernaum kadan harut jong ka duriau Galilea kadan haki phang jong ka sabulan bat ka Naphtali kadai ka shnang ka berit hare ka long ka shnang ka paunam ha ka Kamri bat khwai dok ha te ha ka ta ka por ki brio ki laya bana ba u Jisu udan angta ki lewan da upat ba ubun Nakishnong kiba marjan kum nakishnong Galilea Judea bat kumju na Jerusalem adon lut kibreu hangta kibeduk kibruspa kibreu shampang kirusta ki Pharisi bat kinong hikai jong ka hukum tibadai ha kum kata kapor lawan ra ayo ni ubreu bapang yap siliang taki saungut kirangba kecingja ka basnusi hang ni kalong ba Haba kini ki sawat kirang ba kilawan ra yaw ni ubri upang yap siliang. Utaw pat ba ubalaya boy hakayeng ujisu. Omdan ki ba pelai watang ya kelenti. Ban ra yaw ni ubri upang yap siliang. Ini i ulang penban ubri ubalasya ibay. Ulang penban ubri uba omdan banyu korsyu yu. Kini kibaya syong kibaya wan ban sngap ya Jisu kidan ya kijing kemi lenti tang naga benta kibabun tang naga benta ya ladi ni angu pada ya ublay bakidan kini ki saungut kirang ba kidi ki brio ki batap daga cinge kidi ki brio ki baslur kidan tang kawai ka plan bat kata kalong ban ra ya ni wapang hau Jisu la kalong dakano kono kalentiru kidan ke jinget ba haba ki poi khamat chong Jisu kinya ya ke jing pen khia te hamar ba kini ki sangut kirang ba kila poi khamat jing chong Jisu Christ kim lat shu ya ke lenti ban pen rung ya usapa namar to pai ba o bala dap salam kim shimlakan randien ban kin le phai na shilai hara ki le thao ya galat bat kadan galat kata galong bakin kiu Satu jatuh mbak sepenhiar yu syaka caka bau Jisu dan kila le ya kata batiap kila poi hakecap cong Jisu Christ hang ni kalau kebenta kapa kau santam yigi ya kabani ingin perhat anda marsen poi unong pang hakecap cong Jisu Christ kai ka bau Jisu le bat kai ka baki pat baki kmi lenti Jisu marsen poi unong pang hakhamat jong u kening kong ulai i ke cinget jong ni nong pang kabar ulai i ru i ke cinget jong kini ki sawut kirang ba ki bara yu warah pedengkat kita ki cinge ki bakrau ki baki ki akendo hare kim dan jing le ran wat auto pai ba ki le ra ya ka palong ka ba unong pang uthia kim dan na ke cing smorem ro kilong kirang ba ki bla ai tilut kilong kirang ba ki baslur kilong kirang ba ki badap ta kecingge bat ki basngulam khamtam he yau ni ubriu papang bat marsun po ta ong Jesus Christ ku brio
lamap no yeme yeki pop jong me hakar khat ka ar pho ka ong ye kata ko brio lamap no yeme yeki pop jong me kini ki pai ba ki badan ha kata kapor habala poi unong pang kai ki jing khmi len ti jong ki khmi len ti ba marsan poi unong pang u Jisu un pen khia na ye ta jing pang uni unong pang un yang ba un ya na den re u Jisu Christ u klam le ye kata Jisu Christ wang lamap ye ki pop jong me ki Pharisee bat ki no hikai ka hukum kila prakhat ba u Jisu ukran ben blai Jisu na bar kata u tip bat u yoi ya ka jing prakhat jong kini ki breu ula chupa ba ka dor jong ka jing kali bat wang kanu ka ba kham jem ban ong ban map ye ki pop ni ban pen khia ya ka met den mar kata ula ong shu haki ba phi baro phin yo tip ba u khon u breu u dan ya ka por ban pen khia ban map ye ki pop ban pen khia ya ka met kum tang ong tu yang tu ra no ela ke jing thia bat tu let no shelayi u Jisu Christ marsan kran ni kini kente uni ba pangyap siliang ru ula yang bat ula ra ela ke jing thia bat ula let no shelayi gai ka ba u Jisu Christ umut ban hikai yang abad ipi haga ni ka por ka ba mentaru lembaju kini ki artli ki dawai ki ba u Jisu ai ya uni ubriu ba pangyap siliang ubaningkam lamda lamap shwa ye ki pop nginum la banyo ye ki jing pen khia hakado ka jing em ka ba kan chado ka chonga ba ka chong phi ur ka jing em ha ni ka prathai lamda ni yo shwa u dawai ubaningkam kata ka jing hikai ka ba Jisu Christ u hikai yang abadi phi ka baningkong ka ba Jisu u pen khia kalang ia ka men si ni aingo yo blai baleng ba jong ke jingkeli jong ki ni ki Pharisee lengba ke jingkeli ke jong ki ni yoru ye ke chuba ka ba shai kala ban long ba larangi nang ban keli ni yoru ye ke chuba baru Jisu ba ujuba ye kiru ujuba ba ke dur jong ke jingkeli bar anda haba ulapan khia ye ka mensim wang kanu ka ba kham jam banganam baru Jisu na kata usong yo ni ba pang silian yang ra ke jing thia let no shelayi utau de udawai ubaa bat kala pen khia pura ya ke jing em ke jong ni ubri ki parlap ki ba i kani ke chuk ka ba mangabat me phingi emro ngiyo i ting kren ya ke jing pang yap siliang la ha ka shongkha ka shongman kadon ka shongsang kadon ka klim ka bat tanga jubor kamdan jing shngan shu ye ke jing em lak omde tang ikan there wat ki shinrang ru i ke jing pam sap i ke jing pam pong ni ke jing thrais ni ke jing ya kajia kini baro ki jing pang yap siliang ki badan ha ke imlang ka salang ke jongi ni pule ki kat kubor ki kam sniu ki basir khai kala pelong ye yengi bangin melen nak hangta bangim don jing snu shu namar bengila melen kham tam mentang snam arajar arpho nidana pedeng jong ke jing yap siliang ka basir khai lengba jong ni ka khlam coronavirus ngiyo i war ki office trai kam ba pher kila dako kila ban trai kam tangkum basan 4% ngini i ka ba kham tam ka ba kta ye ki babun kalam ka khai ka pateng lani ka yo ka hat ibreu kila ban nam yap namar ke jing pang coronavirus harai ladang emdan ke jing pen khia nila ban yap thangan ban prabangi be i khlam da jer khlam da tho ye ki jing yap siliang ha ka imlang ka salang ke jongi nadu napo shadu shate sejerom harai ka dai ngi ya ka bangi ngin yo i bat ngin perkhat badai ka bakum ke ni ka porken ka khat yang abadi phi bangin di ye kini ki dawai ka bau Jisu Christ wai yang abadi phi kabala dengi dan ye ta ka mensim ke jing thrang bad ke jing siliang ye ke jing khia ha ka met ke jongi badi ke jing pen khia ke jing em kan jado ke jongi ha ke ni ka perthai ka bening kong e ka bau Jisu un ai ni kalam ni la yo na mi ke jing pen khia ye ka mensim kumbang ke kentien you cannot change a society without changing the human heart
nginam la ban thau thamai ke imlang salang ke jongi lam dala thau thamai shwa ya ka do not ke jongi la da ka do not ke jongi ka pot la ka do not ke jongi ka sniu nginam la ban thau thamai ya ke ni ke jing imlang salang ke jongi ka do engan pen kan mau na ka ktien ke jong blai na ka testament ke berim ar chronicle nyo khat sa ko angum no ka bala da ki briu jonga ya ki bala khat da ka kerteng jonga kin penrit ya ledi kin wai bat kin phai no neglenti boman jongki kum tati ngan snoi ki na beneng bat ngan ma ye ki pop jongki bat hadian bola ma ong su tien jong blai bat ngan pen khia ya gari kam sum kran phang ke jing pen khia ya gari shwan kong hare ka kran shwan kong sephang ke jing ma ye ki pop ke jongi ti namar kata ke jing ma ye ki pop ka dai leng ba jong ke jing kala kabumut khado e nidon kam ye ki ni ki sawut kirang ba ke bangi ki badani ke jing thrang ban lek show Jesu Christ om tang ban su lek sngap ko mu herat u basukwa ban yo i bau Jesu le kamba hanrai bangin long ki nong ra ye ke jing pang show Jesu Christ nda ka bakala ka bumut blai namar kata ton kor khu yingi leng ba ke jing sha skore tin ke jong blai na ka ban ta urong ke jong